Welcome to the PBSL channel. Hakabaya day bat kani kajing ai ujor FIR jong uneu pastor kala penlong biang yang ngaru bangan reply lane penpau ya ka kaba ini i pastor ilale dakaba burom yapi kum u pastor ngaong perkat asin syaba pinle bat kum u reurang ba kum ubrieu bat kaburom jong u pastor bila day ban long kum uding ba badon kithet ki ba jeliu ki bala ban ti bat ban bat skam ya ka jai ban riu bat ban raya ka nam bat kaburom shwa ba pin lek cha ai rada pi ba ka ne ka long ka ba pakla ya ka jingkran lane ka jing pelai pai ba ya ka nika video jong ka nika thai samla ka ba sa shabang kalor ka ba la ring video hi daladi ha Instagram la da pisngo ba ka nika long kabom day la ne ka jingkran la ne ki comment kumba pi ong ba ki long ki bom day ha ka jingsha pila mi shwa shakmat pi keren shwa ya ki youtuber pi keren shwa ya ki ba pensapriang baka ni ka jing pesat priang kalong ka bapa kala pi ai ki kentin sneng kentin krang shwa pin lek chaka andro pila dai ban perkhat lupa hato ka ni kakam kalong ne yang bangan lek chaka ai ne pi dai u pastor pi dai u spiritual unong ai men sim kham tam ha ka jing iem ha ka dang slapar thai ngilong tang ki briu ki patak tang ki jing duna sudah te kum u pastor udai ban yo i jengai pidai ban perkat jengai tak kaboburomi pi pastor ngong kabhaya pi bapin khat lane pin legya kandu ya kane kantai bat ai ka jing senang ka jing kraw baka dai ban kalano ka jing im ka jongka kam dai ban im ya kane ka jing im ka ba ijli ka ba excitement bat ka ba ipo jan om tang ya ka jat ban riu om tang ya ka om tang ya ka jai berriu kasih ka jongi han rei hakmat jong ublero kalau long kum ka nyamra haba kal ring video hi dalade ha Instagram bat ka lek ki kam ka ba ipo jai ipo roti ipo dor itak dor ya kari ba ka jai berriu hato kum ki briu kim don ka jing sne wala ka jong ka jaka ka bangi shong kisa bat ni tip ro bakari kasih jongi kedai kari tip ru teplai naduk ki hendai kulong kuma kiru teman naduk menswa kila penmi bat penpau yang naik kentin kari tip ru teplai shano kan kan ka kentin kan ne habakum kan ni ka jingle jongka ka along ka ba palat hadu kata-kata kebala penpodor om tangak khmat jong briu re khmat jong blai ru te kaburam jong pi ko pastor I shwaya kane ka ba pilek syaai le ya kan du ya ka ya selok ya ka bat ong ya ka bat kalano dak we ka jim bat hang ta pin ra ya kan nam bat ka burom jong pi ka ain kam ai burom ya pi bat ka pen bitar pen ban ya ki briu bat to dak tip ru pastor ngan pen pau ya pi ba ni ki media ni de ki social platform ni lak ban pen sneu la de ban pen pau ya ka ba ni dan ban pensngau haki comments ki comment kilak ban kren da kini ke bakum ni bakum tai hanrei kum ki youtubers ki bangi kren bat ni penpau ya ke jing so persya ya ke jing so bom ya hap ya ke jing lek ka jongka ke jing lek klam akor ke jing lek excitement bat lek klam akor bat ukhala jaj bat sakren beng bat ya kari bat ka jaj ben riu lejong sakren beng pat ya ka jaga kan jia lajong kata ka deka bom snow tenat bat kala penlong yingi ba mangiru ngin penpau ya ka bangi don link bagi social media link bagi channel YouTube ngila ban penpau ya ka bom snow ya ha ta ka jing penpau jongi kam dai ka bapa kala ni penpau ya ka jing bom snow tenat ya ka jing lek ka jongka ni keren ya ka jing lek ka jongka hangta
Andala dap ya kata kaba pila dap keren dap senang dap kentu ya ka. Hang ta sa pen pau bat sa keren. Ya ki comments bagani ka briu kala kala. Pimdai ban bunut bat pimdai ban comments. Kum kita kijat comments handai dai ban im daka jingya renti lang daka jingya don ka wei ka mensim. Kum kari bat ka jat ban riu. Hang ta pinra ya ka nam bat ka buram kum upastor. Handai ya ka ni ka jingle jon pi. Ban chulek direct ban chuk wat tang iki comments ban pilek saka ai kalong ka bapa kala hapan khat arsin ko pastor kini kide kintian ke bangak pen pau om ka bangan nyele persyak han ringat pen sngau ya ka e ka ba bom sngau ya ham te khublai shibun ki viewers jonga nyeste kan dupat hakawai ka po